ka step ka basuk ka bakamen ye phi baro ki ba pet ya kani ka program ha kani ka step ka bamanta ngai khuble ye phi ha ka kerteng ka thiang tam ka jong no panem jong yu Jesus Christ kanuk sa ba bha ki banget ha ka jinglong sanran ka basisha kanlong kamat jong ka jing puson jong ni ha kani ka step ka bamanta shwa bangin yo bangin let ban ngam kham chliu halor kani ka phang tungin ya le khmat jong ble ka jing dawai Hajan jong mi ablay ko pa jong ipa panang iwan na kaman ka jong mi kin rat bi say sisin pat kum ki khon ki jong mi man ai ngu ya mi ya ki pa mi malale ka ching em ka jong ni mar kanta kin rat ka ni ka por ka pam ta sha bingin let ka try Jesu man sngap man sha skor ka tien ka jong mi panthli ya ka do nut ka jong ni kin rat chi por ya ka bangila man sngap ayu ka tien ka jong mi ka don man kran na kam ta ka jong ni iwe i baro ke yo sngo bat sngap ni ka ni ka khubor ha ka ni ka step ka pamanta hikaya ngiru kan rat bangin long kita kinung ki sanran ke basisha kan rat mangila man flash ka ni ka pertheiru da ka jinglong ching em ka jongi ka paman man la ka sngi shimti mami kan rat ka ni ka khubor mat ka ni ka sngi hi baro ko we hak santi blai ka jong mi kan rat ni buti ka ni ki e baro amen kanuk sa ba bha ki banget ha ka jinglong sanran kabashisha kum ki banget ngidon lagi jong ki jingkit kli na kabanta ban yalam ban pen i ban sakhi u jisu shaki wei pat lengba ka jinglong jing em ki jongi ka man la kasngi kum taru ha ka ni ka step ngakwa ban wanra ha khamat ka jongi lang baro kum ka mat jong ka jinge puson kalong shapang ka wei ka jing em jong u wei u sanran jong jisu ka ta u Andrew ubalong ubajar ubalong ubamju keren kum ki wei pat ki para sanran u Andrew habangi pech ya ka jing em mat ka jinglong jing em ga jong u ulalong unuksa babha na ka banda jong yi ki banget hakabaya dei bat ka jinglong sanran ka jong yi ka banda na ka tien ga jong play ka bangla shim kum ga mat Hagani ka por bangin yo ban yo puson lang kalong naka gospel ka jong Lukas kalnong ka bakhandai ka khot ka shipo hadu ka bakhat nyo hangni ngi puli bat ngi shem ye ka jinge thu khana shapang kumno bo u Jisu upsa ye kini ki san hajar ngut ki brio bat shwa banle e ta kam ula ban shet ha kini ki sanran ki jong u ni puliru hang ni kumno bo uben shet ya kani ka kam ha ki sanran ki jong u ka kam ban wat jing bam ban pen biang da ka bo ong to ai ma phi ha ki ban bam ki sanran ti ha ba ki layo sngo ye ka ta ka hukum ge jong Jisu kle ka lu mar ching mot kle ka li para ma ki kumno kin le ha ba ki pet ki ti ki pat ba ki bakat kini ki pat ba kumno ti kin pen biang kapisa na ki kimdon man thiet e kabam ka jakaru ka jangai na kata ka jaka ka baki ki don kamit ru kala nang jan ki bon ki jingli ki bawan ha ga jing mut jing berkhat jong kini ki sandan ka baki ru ki lai kran hi paramaki dei ha ka bakum gani ka por ngi i ya ka ki kam ki bari ki jing trei ki pajar jar ki jong u Andrew ha ka bakum nu upen urlong ya ka kamba ka bo u Jisu u dei ban le bat kumno bo u Andrew ulong utau jingkermen ha padeng ha ka por jong ka jingdu jingkermen kumbangi i ladangi puli na kaktien ga jong ublay ulami jar bantarai ya ka kam ga jong u banai wat ulai rong ha kita ki pat pa banai wat ya kata ka bam ulalap yu khna ubadon ye ki sandali ki pu bat artali ki dok ha bat ke ei ka ba phala ka long ba u Andrew ha ba u i ya kata wanra yu tau khna khmat jong kun ra jong u bat haba ula wanra ula kedo udah tip ru ya kata udah tip scam ru ba ula banle bakani ka jingbam kata ka santli ki pu bat artli ki dok kha kila ban psai kita ki san hajar ngut ki pat ba
u an riu u don ye ke jinget ke pas kem la dangi pet ye ke jinglong ke jong u ke jinget ke pas kem ke jong u ba u kendat ula ban le e ka kamba namar utip ye u haba ula bot ye jisu hakti ha ke jat ula i ki kamba ke ba ula le bat hakani ka klip mat ka pakum ke niru u an riu u shania skem ba u ni u kendat u ba u bot ula ban le ini kam ki ba phala nang ta shu ka jinglong ka bekerpang ka jong u Andrew ka papanya pher ye u na ki wei pat ki sanran ka long ba u long u ba jar jar u ba trai ye ka kam ki babun tang kinia ki pat ki sanran ki don lagi jong kinia wat pan i bakum ni bakum tai ka long ka ba e ban psai kini ki pha no bat kum ta ter handai u Andrew pat u klam kran ni kita ki e baro pan ban ha ka jing jar jar u trai u le chakhamat let kita ki pat ba bat ule wat kita ki jing bam bat haba ulayo kita nau tau khana ula wan lam sha kon ra chong u namar udon ye kita ka jinget ka pas kem ka banga ong minni kumbangala kran kham sha khamat haba ukon rat ula tha ye ki sanran bat ula ong haki to ai ma phi haki ban bam u an riu ula mi jar jar nala ka jong ka jaka ban pendap ya ka kamram ka balo penshat ha u kani ka paw ka jing ko ngu ka jong u ya la jong u kan rat ka jing pendam rit ka jong u bat ka jing ai ti lut ka jong u ha ka gospel u yo anis ka lenong ka ban re wat khot ka khandai ngi i ya ka jing trai ba ka jing no san yang ka jong u an riu ban pen urlong ni ka ni ka kamba ka balong ru ka nuksa na ka banta jong ngi kum ki banget ki ba em ha ki ni ki sngi ki ba e dai ka jing start bat ka jing yai sha ka jong u Andrew ka bala man penlong ni kini pat ba bakin yo ya ka bam bat ka bala ru ban pen urlong ba u jisu u le ya ka kamba ka jing long ka jong u Andrew ka jing le ka jong u ka pen pau ka jing long scam ka jong u ha ka jing net ka jong u ha padeng ka jing klumar jeng mu ha padeng ka jing ki win jong ka ta ka por handai u Andrew u scam ya ka jing het ka jong u let bat u yo ya ka jing bam bat haba u la yo ya ka jing bam wan ra shu kun rat bat la yo ban psa ya kini ki san hajar ngot ki preu u Andrew u don ye ka jing net ka bas scam halo jong kan rat bahaba uan ra itu khana asha u kun ra jong u usngau thu ba bat utep shai kadar ba ula banle iki kamba kiba kibriu kinamla banle hanrei u kun ra u jonga u banga ngabut ula banle kata ka di ke jinglong sendran ka basisha ka jong u Andrew ka ba ula pan i ka banengkong ka jinglong ka jinglong char char ka jong u ka jing trei ya ka kam klam da kran ka ba arpat ka jing scam ka jong u ha ka jing net nang ta ka ba lai pat ka jing ko ngu ka jong u Andrew ka jing pen ko ngu ka jong u Andrew ha ka hukum ka jong u kan rat jong u kum ki banget ngela klet ka jing long sanran ka ba shisha ka jong ni ha ki ni kisngi mi pen ksan ngela di bangi long ki nong bot ki jong u Chris pen ban ki jing le pat ki jong ni kam ya hab mat ka gospel kam ya ha bat ke ei ka ba ka tien ga jong ble ki hikay yangi kum ki banget ngi khi phalo haba ki jing e ki wan ni klumar jing mot ni khin win haba ki jing pang ki jing shi tom ki wan la ba ki hing ki sam ki jong ni namar kata ka jing hikay yanga ba de philang ba ro ha ka ni ka step lang ba ka jing long jing im ka jong u Andrew ka long bangin long ki ba jai jai wat hapdeng ki eryong ki babun ki bo la ban wan len shop yangi ha ki jing ya len ti ga jong ya sla jong ne khando ngim dei ban yele ban persha e ki jing e ki bo wan len shop yangi da ka jing la ka jong ni hanrengi dei ban don ni ka man sim mat ki jing shania scam ba u blei un yele na ka banda jong ni kumba u Andrew la shania ba u tau u kan rat u haba u wan ra kita kisan teli ku ba arteli do kha u shania u tip ba u tau kan rat on la ban sa da kini ki jingba ye kita kisan hajar ngot kum taru ngi ngin shania ye kita ki jing ele ki chong ni
hau kan rat u jongi ba un yale na ka banda ki jongi to ai ba mangi kum ki bangen ngin long ki Andrew haki benta ki jongi haka jing em ga jongi ka paman man na kasngi bangin trei ki kam ki jong ukan rat da ki jing jar jar kam na dan kam yangi bangin mi shakmat kam na dan kam yangi bangin long ki ta ki nong yalam ki ba shakmat andre ki jing trei ka ba jar jar ka jongi kala ban pen yo lani pen pai ye ki men sim ki jong ki khon ki jong ublei ka ba ublei ukwa e ka men sim ka jong ki ka jing pen ko ngo ka jongi ka hukum ka jong ublei ka pen long yanga bat yangi lang baro kum ki banget pandon ka jing yadei ka bajan bat ublei nang ta ka jing scam ka jongi ha ka jinget ka jongi ka penlong yangi bangila ban yele persya e ki jing e ki babon ki bawanan shop yangi namar ngi don yu ublei u ba em u ban don rengkat pat ngi ha ki por baro kum ta tu ai ba kani ka step kan long ka step ka ban pen kan mau yanga bat yangi lang baro bangin ong bangin long ngin bot e kanin nuksa ka jong u Andrew bangin long kum o Andrew bangin long jar jar haki e baro ki bangin ngile compare langi don hakanu no ka menta jong jing em ga jongi compare langi dok laning rius pa ndei ublei u i ki jing trei ki ba jar jar ki jongi haki jing duai ki jongi haki ying ki sem ngila man Krishan ye kinong trei ki jongi haki benta ki ba per kinong kit kam ki jongi la ka long haki haga sinot la ki long haga chi seng kan thai la ki long ha ki chi seng samla haki balang haki presbytery ngin Krishan ye ki de ki jing duai ki ba jar jar ki jongi kum balong u Andrew klam kran e hinrei ule ki kamba ula ban psai ulong galat nagam taban psai ki te ki san hajar ngot ki brio to ai namar kata ba ka jinglong jing em ga jonga ba jong phiru kan long galat bangila ban wan lam ye ki men sim bi kodor show blay ublen kur khu ye ni khu bor ha ni ka step ka manta un kur khu ru ye ngi lang ba jong ni ka sngi hi par ko we bat ki kam paro ki bangin sale kan da long ha ka chi alam ga jong u blen kur khu nagam ta ka buram ga jong u amen